Ruai mentah ya katu ka jing ruai to ing hapo jonga koding jong ublay kan mau kata ka de ka jing em Kristan ka jing em ka badap de ka bor ka jong men se bakhoy ka jing em ha ka bakat ding revival kam julep na ka do not ka jong ngabat ka jong pi kalong ka jing ruai ka pangi hap ban duai man la ka sngi ban ong ablay yai pen ing ya kan ka ding ka jong men sem jong me ha ka do not ka jong a ha pedeng gini kisngi ke ba ngan ya de ka jing sherham ngan ya de ka bor ka jong me ngan kiu sha ka ying ka bakentang ka jong me da ka jing raham ka men sem te tau blai un ya rapat un kerku yang ni namar kata bangin ang la ban yo mat ya kata ka bor ka jing sherham kaba ublay on yai penrhem ya ka do not ka jonga bat ka jong pi iwei pe wei ublay un kerku ya pi kibalayawan syagane ka Bible study kumba pi terang banwan na ka wei ka tayo sya ka wei pat ublay on da pendap ya kata ka jing tangan jong pi ba pi tangan ya ka ktin ka jo ublay unang penyo api ka bor badu belai nang pendap ya pi da ka bor ka jo dau men sem ba kho jo nang ba pin la ban yang ki Kristan ke balong ki nong job ha ga jing ya lenti ka ba malakas ngi te ublay un ya rap ro na ka benta jongi bangin nang la ya ka ban yaiwan na ka we ka tayo sya ka we pat hot ki don ki por kumbanga ong mensyaba kumbanga juong barabor kidon kipor kibangim sngau tenat bandai jinseng kidon kipor kibangim sngau yo bor banduai kidon kipor kiba sngau bang ndan jingmat nda pule Bible rom sngau tenat nda duai rom sngau tenat kidon kibakum kita kipor bat ha kibakum kitu kipor lada piranden no usoitan ula job ya pi ngaju ong barabor ladas ngau tenat nam ngau tenat pitep ba pile ya kamon jong belai le la kale namar katu ka de kapor ka bau syaitan wan ban pentut penwit ya pi kenang ba phin randen no te wat nam randen bat anda ha bau syaitan yo i bang ngamla ban penduk bor penduk mensim te usaitan uhaban kendria no ka jingele jongi kamlong te ya ka do lemne ka snam ngiele ya ki bor baman ki bangimla ban yoi henry ngis ngau tho ha ga mensem bakadon ka bor ka jong baman ka bayai wan ban tenra bagawan ban atak ban apthap yanga bat yepi tenre ngin yang skam nginem do jingkerman nginem syepting udon utrai jisu rengkat bat nga bat pi te tau belai un kerku yangi hagan ga met ngin ya tongin ya poi bet no syagan ga benta ga bangin ya keren hagan ga met ya kan ga wei ka subject ka batmai ngiladap ban ya keren syapang ka jing syania ha ublai bat mentang ka met ngin ya sedang ya kan ga wei ka subject hadin bangala perkhat ngala puson ban pen kre ka ka subjek ka bangin ya keren lane saka pat ka bangadon ban ai hapdeng jongi hagane ka Bible study kadon gane ka ka subjek ka bakiba bon na pedeng jongi ngem jokham sutnyau bon na pedeng jongi ngem ko ngo ya kane ka jingpa lane ya gane ka hukum ka jong belai bat kata ka subjek ka bangin ya keren kalong syapang kajing long sakhi ya uji sukres tongin thok gomta kajing long sakhi kata ke de subject jing long sakhi ya uji sukres pibon na pedeng jongi ngim jo kham ken mau ya kene ka bentah to ngila kela ka bamot ngila pediang yau jisu ngila em ka jing em ka batmai
ngiken mau bangi dei ban le ya kamon jong belai ngiken mau bangi dei ban pet no na ka pop pet yap no na ka pop ban ke jing thala ngiken mau bangi dei ban im ka jing im batip berutip belai henrai ya kan ne ka bentah pat bon bangi kelet te dei na mar kata kadau kalong ka badon kam bangin ya pai ayu ublei udon ban keren yangi syapang kaneka jinglong sakhi ya uji sukres ngias ngau tho bah ya ka jingmot jong ka kentin sakhi mo kham tam haki no ki jaka bahab ban bishar yano khnang ban yo yaki ya ka jing shisha don kam bandon ki sakhi bauta uba sakhi ngim ya keren yo uba sakhi lam ler nring ya keren bet yo uba sakhi ya ka jing shisha kom bakalam ma te uta uba sakhi ule kumno uyathu bet komba uyo sngau ya kiai baro nang ta uyathu ya kaba ulatip thikna amdei basu antat lane sumuddur kani ka kentin sakhi kadon ka jingmot ka bacheleu bah tongin tho ya kani ka jinglam phrang nang bangin kham yo ya ka jingmot jong kani ka kentin sakhi tho ang to ya ka jingmot tenrai jong kani ka kentin sakhi tho kumta ya ka jingmot tenrai jong kani ka kentin sakhi layo nakaktin Greek layo nakaktin Greek martus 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 layo nakaktin Greek martus full stop na kane ka kentin martus thọ công ta na kane ka kentin martus thì na kane ka kentin martus pan layo ya ka kentin martyr martyr layo ya ka kentin martyr martyr kabamut ne theo ya ka jinglong sakhi thọ cùng ta kabamut ne theo ya ka jinglong sakhi ya ki bangila yo inete sakhi ya ki ba ngila yo inete koma ya ka bangilamat bat yo pediang ya ka ba ngila yo ma ne yo pediang wat lada kadei bangin dukno ialah ka jing embro wat lada kadei ba ngindukno ialah ka jing embro pi kata kadei ka jingmot jong kane ka kentin sakhi witness hagap hareng lane testify
Ti lada syuong sakhi hakak tin kasih kam da kam jeleu kata ka jingmot henry anda habangi wat ia ka kentin tanrai bala pendon kam haka bible ia ka deka kentin sakhi ngilapat ngisyam baha ka kentin Greek la pendon kam da ka kentin Martus bat dei nakane ka kentin Martus bangi yo pat ia ka kentin martar martar te ngitem bau Stefan ro udai bala yap kum martar nang ta kisenran ke jau Jesu ki apostol ki babon kum kita ki yap martar ngiong kum tam yap martar ngiyo ya kata ka kentin nang to na ka kentin Greek Martus kapamot lane kabatheu ya ka jinglong sakhi ya ki ki bangilayo i nangitep nang ta ka jinglong sakhi ya ka ka bangilayo amat bat ngilayo pediang bat kata ka jinglong sakhi kalong wat lada ka dei bangin dukno yala ka jing emro ngiyeng ban sakhi ya ka jing shisha ya ka ka bangitep ya ka ka bangilayo i ka batikna ya ka bangilayo amat ya ka bangilayo pediang ngidai mangi ki basakhi ya kata wat lada ka syongdor ya ka jing em jong phiro ngihap ban le kumta pi kata ga de ka jingmot jong ka kentin sakhi ya uji sukres lara syuong bet kumta sakhi klam dangam jeleu ya ka jingmot jong ka ngin nam das ngotu than handrei ka dor jong ka jinglong sakhi uji sukres kalong kumto ken kombangila ya keren pi namarba mangabat mapi ngilong ki sakhi ya uji sukres tehaba ngilong ki sakhi ke ya uji sukres syakane ka perthai ngim le da kumwei pat ngim thau nang ngim thau start da kumwei pat habangi yeng ban sakhi ya Jesu Christ ngia thu me ya ka bangi tep ya ka bangi layo i ka tin jong belai ya ka bangi layo amat bat ngilayo pediang halade ngia thu me shekiwe ya kata Today na marga takadaw ngimdon kamban ben ya ka jong kiwe denam ngimdon kamban ben ya kita kiwe kiniam ngimdon kamban ben ya kiwe ki kenhon namarba emsyam labo yang i bangin long ginong ben ginong bisyar ginong kedokti henrei labo yang i lakhot yang i bangin long ginong sakhi ban sakhi bet ba uji sukris ulang ukon jong belai bau Jesu Christ ula syayap nagabanta ki pop ki jongi bau Jesu Christ ula mipat hagas ngi kabalai bau Jesu Christ ulang nong penem jong ka perthai ubama nga habang ngalamat ngala pediang yo ngasyam ya ka jing em ka basisha ha une u Jesu ngi sakhi ya kata hi kata ga de ka jinglong sakhi ya u Jesu Christ te ladangia kedaukti iwe ladangia ben ladangia penkesan ya ka niam lane ka kenhon kane katai hangno kata ka jinglong sakhi kata kam dei ka jinglong sakhi o Jesu kala laj no kata mo rei ka jinglong sakhi o Jesu ka dei bet bangi yen na ka bentau Jesu ban ya thu shekiwe u Jesu pi haswa ba u Jesu un kiu no shebeneng ulai ya ka hukum ka bakrau halagi jong gibriu ke jo ka to kapor ba ken ya lap ya ka gospel sya ka perthai barok kawe mo hau Matthias arpo prat ho angto khat khandai hadu arpeu pi haswa bo Jesu kiu syabeneng ulai ya ka hukum ka bakrau halagi jong gibriu bagian lek keleng ki jaka jong ka perthai ken ya lap ya ka gospel arpo pra khat khandai arpo ngin ya pule namar katakan
to khi dalet no mapi ko ki senran ki jonga ko ki balanget hanga namar kata to khi dalet no mapi to penlong senran ye ki benreu baro dapan baptis ye ki haka kertenguk pa kon mense bakoy dahikai ye ki ban sumar ki ai ngebangala hukum ye pi hak mi runga ngalong rengkat bat pi halakas ngi hado ka bawai no ka perthai ya kane yakine ki dekat ya kane ka jingpa ga jau jisu ya ki breu ki jau ban la yalap haka parangi ong yaka the great commission ka jingpa ga ba krautam ka ba o jisu ulapha ya lagi jong ki breu ka jau today halor kane kanong rem ngihap ban keli yalade ngalah ko ngo neam ya kane ka jingpa ka jau jisu ngalong Kristen yo le se ka syukut ke jing jonga haga bangasyu yaksa tang yalade yo le se ka syukut ke jing jonga tang haga balai jingaseng le pai shayeng le jingaseng le pai shayeng yaksa be tang yalade henre ngam ju yalap yo jisu haga jing jonga ngam ju yalap yo jisu larangi pule no Markus khat reu khat san hang nero ngin lap ye kini ki kenten ki bau trai jisu la keren ula ong ru haki to let syaka perthai baro bato ya lap ya ga gospel hagi benreu baro te uta ubanget bat yo pen baptis on pen henre ya uta ubamnget on pen rem pa ya lagi jong ki breu ke jau nganem ong ki senran namar ba mdei tang ye kita ki senran ki balong ki apostol henre ya ki breu jong o baro kenthop yang ngabat ya pi hagini ki sngi ba menta upa yangi bangin yalap ya ke gospel bangin long ki sakhi ki jau ban ya thu shekiwe ya ka jing shisha jong ka jing ke jong belai bangin ya thu shekiwe ya ka jing shisha jong ka jing pen ka jong belai bangin ya thu shekiwe ya ka jing shisha ba u jisu ulang unong pen jong ka perthai uta ubaya thu kumta uta uba pla kumta uta uba penpau kumta ya uta ubreu lakhat lanelatip yo usaki jong uji sukres keli alade ngalong sakhi jongno hatu philayo nam ya gabakum kata kanam haba philong ginong bot lane haba philong ki Kristen Hilal yo nam ya kanam baka perthei ha baka pek ya pi kan yo i bat kan ong baka teiro ka kena samla lani utai ro kena samla lani utai ubreu katai gabreu utai ro udai ubasaki ya uciso lani ka perthei ka kwa sakhi sabot wan shanga wan syapi laka kwa ya ka sakhi sabot syapang ujisu dai mangabat mapi ban sakhi balada dei hagi jaka gi bae walada dei ban yapro nagadau basakhi ujisu hab ban syayap bikin mau ya kapor haga baki senran ke jong jisu hadin jong ka Pentecost nyipule syapang Petrus Yohanes hadin nang tu kila le ya ka to ka wei ka kamba ka bala pen ki win ha Jerusalem bau tu bat ka uyat mo ha ka kerteng u Jisu bana Nasaret to yang batoya tu layat nang tu hadin nang taala ki ka Jerusalem layelum dorbar nang ta lakhot yu Petrus badu Yohanes ban ha bala khot ban bishar yu Petrus badu Yohanes ngap haba pule neki kam apostol sao lenong khot ban nyau ter layathu yangi kumne ti haba kila pen yang yaki hapedeng jong kata ka dorbar
lapen yang yo Petrus badu Yohanes kila keli dakabor ayu lane dakakerteng ayu pilale ya kane bau ne ubat ko ulayeng ulayat kine ki kamba ge ba pilale kine ge jing pen ki win ge ba la ki win ge Jerusalem dakabor ayu lane dakakerteng ayu pilale ya kane haga dikhat ba pra ka ong on da kumta u Petrus ubaladap da umen sembakot ula ong haki kopi kinong sensyar jauh pailang bat kita menbasan lada on keliyet yang i hagane kasngi syapang kata ka kambabha yau tau beriu badko kumno balapan kia yau to tepi barok bad upailang Israel barok bada kakerteng uji sukris ubana Nasaret ya ubalasa narfna mapi ya uba ublay ula penmipat nagi bayap da utaken une uyeng hangne kmat jongfi ubala kya kran kini kilongki sakhi ki jong uji sukris klem jing syapting kia thu bet ye ke jing shisha kum bakalong bada ka kerteng uji sukris ubana Nasaret ya balasa narfna mafi dei da kane ka kerteng dei da kane ken hadin nang ta kila yas ngau phla beli kini ki priu ki slur katne nang ta karukom keren ro gabalong confident bah nang ta karukom keren ro gabas ngau don bor bah hadu kata-kata kila yas ngau phla haga dikot bakhala ngi pule gini ki kentin te haba kila khmi tho ya kata ka jing slur jong Petrus badu Yohanes bat bagila ngau tho ro bakilong ki breu ki ba klem jing hikai bat ki ba be kila yas ngau phla kumno kumta ki breu bam lek skol dei tangi nong tong dok kha ki breu ki bam don ka jing pule ko ba pule ki wei ki parisi ki sadusi lane ki wei balai ki slor hadu kan ne karukom keren garukom sakhi ka ba slor ka ba dap de ka bon kila yas ngau phla henrei ka tu ka kenten kong henrei kila itu ya ki ba kila judon lem bat uciso tang kawai kalong ba hoj gini ki priu kim dei ki priu ki badon ki banang ki bastad ki bapule henrei tang kawai ka bangi itu ya gini ki priu ki dei ki bajuya ya badu ciso badei namar kata-katau peleng hadu katne ki yo bor ki long ki sakhi ki jau ciso ki bom syam la leran ki bom syam la septing ki layeng ban sakhi o ciso wat lada ki jing berngam berset ki bajor walada ka dei ki bagian syak penyap ro ki merandin kata ka jing mot jong ka jing long sakhi ya uji sukris pila ban thong to ken mau kane ka dei ka kamram jongi ki balange ken mau koma kane ka dei ka kamram chongi baro kiba lange to pi wat namudur bakata gajing sakhi uji su kadai tang manga lane kadai tang ya ginong yalam balang wat nem lej mudur bakane kajing sakhi yo jisu kadai tang ya nor ya no bastad ban keren banang ban yathu khana banang ban yalap bat kum ta ter henrei kane kadai ka kamram jong ngi baro ki balanget te lada uno umle ya kane kamot syam lapen dep hok ya laka jong ka kamram namar ka kamram jong baro ubalanget galong ban sakhi
yau Jesu syagi waipat. Rom lada pi pule nakalenong ba si pau ka dekat ka bakat sao. Upol uthok syai yakini ki kenten syagi nong Rom. Kumno te kin ya khat kerpat ya uta ha ubakim syam langet. Kumno de kin ya nget ha uta sya ubakim syam layok sngau. Kumno de kin ya sngau klam ubayalap. Don kam bandon mano ramano bayalap. Bat mano uta lane mano kita badai banyalap. Dai manga bat mapi. Kenang bakine ki waipat kin yo ngau kan. Ya ka jing shisha jong ka gospel. Tenabar kata kadau kadeka kamram. Kaba iwei pa iwei nangi. Ya ban shem ya ka senjam. Ban yalap yau Jesu segi waipat. Ban ya thu yau haki waipat ya ka jing it ba ka jong belai ka ba phela yo ban mat. Ka jing sok ka jong belai ka ba phela yo ban pediang haladehi. Ban ya thu segi waipat u eu Jesu ha ka jing em ka jong pi. Kata ka jing le ka ba kum kata. Ngiong ken ya ka ba ka dei ka jing sakhi yau Jesu Christ. Tek banlong gi sakhi ke jau Jesu namar kata. Ngidei ban ken mau ban sngo thu ya kanong rem la jong. Ngidei ban itu ya lade, ngidei ban sngo thu ya lade, bang ngidei ki kon Kristan, ngidei ki kon ke jong blai, ngidei ki balanget, bat u blai kwa yang ngi bang yen syukut tangkom ne. Handrai u blai kwa yang ngi bangin ya thulam syaki waiken ya kene ka jing e ka bangila yoma habangi ya keren ya kene ka bentang ngakan mau ya wei ni kisenran ke jong Jesu habangi pule mo ya senran jong Jesu u Andreu ulang wei ni kisenran ke jong Jesu ki ba sakhi ya Jesu ulang wei na ki sakhi ke jong Jesu bat daladehi umla banle ye ki kamba daladehi umdon kabor banle ge kamba henrei lengba jo kila ja ki kamba ge bapla manga bat mapiro ngim don kabor ban pen kela yano ngim don kabor ban pen kela bamot yano henrei kai ka bangila banle ngisu ya thu agi waipat syapang Jesu Nia thu agi waipat ia ka jing ma ia ka jing trim ia ka jing serkai kalenti jong ka pop bad kalenti ka jong ka perthai balada phim kala ka bamot no ka jing jot kan wan lap nia thu agi wai ia kata ka jing shisha kumbala tho ka bible bad u belai dala ujong u men se bakoi un kta badun keren ya kita ki bama phi ya tho kan mau ban pen kela bamot kam dei ka kamram ka jonga bat ka jong phinging yemla ban pen kela bamot ngangale yalap keleng gi jaka ngamdon ka bor ban pen kela ka bamot ye ki breu henrai ngayat ho ya ka jing shisha jong ka ktien ka jong belai bat dei men sim jong belai u bakta ya ka do anot ka jong gitu ki bayos ngau u dei belai u ba pen kela bamot ka kamram jonga kalong bangan yat ho banong ba u Jesu bangan yathu banong bagadon ka jingkermen hau Jesu bangan yathu banong kalong ka jing syarkai baga jing trem ladakan taj yau Jesu badha ba yathu kita ki ai baro umen sim jong belai kta denem te om dei setia manga hendrai dei umen sim jong belai te ma phiro namar kata phidei ban long ki sakhi ki jong Jesu kan sagawai ngan ong ye phi balai baga jing em Kristan jongi ngisu kelan na jo sia jo balai baga jing em Kristan jongi ngim san ngim yo bor ngim ngau ngim das ngau thu baga ta jing em Kristan kadadon dor kadadon dar kadas ngau tenat bad kum ta terta kawai nagi dau kalong namar bangim ju sakhi yo Jesu kumbang ong menne ka basnang bon na pedeng jongi syukut bai tangha ka bangi yaksa ia lade
tangah ga bagi yaksa yala de man lagasngi hoi ni le chigi jingeseng hoi ni pule ka Bible hoi ni duai handrai ni yakendo sibon gi jing ni yaksa tang yala de bagala syukut no kumta nyim yo ya kata kabor lane ka jing sherham ban ong hoi yala de ro ngan yaksa handrai ngan yala pro yo jisu shaki wei pat ngan ya thu shaki ni ki wei pat ya ka jing ka jong jisu ka baula yanga pi ai ngo yo blai baka jingwan jong ka gospel hagane kari khasi jantia jong i kilawan kisakhi ke jong jisu nado nang tai nari wells banwan ban sakhi yau jisu syakane kari ke jong i mudur mapi lada maki ki ong em ngin syong sok bej hari lajong em ngin namlek syata syari khasi jantia balai ngin lek penjenjar ya lade syata ngin sulit jia seng habalang lajong ngin wan seyeng ngin tre ngin bela akut kata kei kabancia mengabat mafi ngin sa haga jing dum hado menta handrai namar ba maki kilajit ban pen ko ngo yalade ban longken kisakhi ke jau jisu upol hadin ba ulayo amat ya ka jing pen em ngilade ban ya pule kumno ba upol ulayang ban sakhi ulayathu ya ka jing shisha hakikam ge apostol ulayathu dalaga jong ka sentor kumno balapan kelaba mod yo kumno ba ula itho yo jisu kumno ba ublay ula thau thamai ya ka jing em ka jo habangi pule na u nakikam apostol landong ba arphun reu dekhat bakhat ar ter katu ka de ka jing sakhi ka barat ba kaba upol usakhi syapang yalade kumno baula yo amat ya ka jing et ke jong belai ha ka jing em ke jo tenamar kata kadau persyang ban pule bahaya katoka bentang to pins ngau tho ya ka dor ya ka jing khot ke jong belai ya ka jing don kam ka bakarke bangin longken kisakhi ke jo jisu upol hang to ya thu syapang yalade uangai ya ka jing plas ya mensep syam la le ran lemne syam la syapteng handrai ya thu ya ka rukom ha ka balapen kela ya ka donot ka jo naga jinglong runar naga jinglong gaba donot naga jingela persya ya ublai ka jingela persya ya ka ding pnau jisu handrai kumno balapen kelano ya ka jing em ka jo kai pila ban sakhi tang lada pishu ya thu ya ka jing syam ka jong piro ya ka jing mat ka jong piro kata galalong ka sakhi syagi wei pat kan mau lada pim nang hadu kata-kata sedang ban sakhi yo jisu nda ka bashu ya thu syagi wei ya ka ka pila mat halate kan mau ya ka kan thai nong Samaria kabriu ka bawat ya ka jing sok bad ya ka jing jat haj aga man sem handrai kamla ban yo nang noro enda habakala ya kendu bad jisu kata kasni bad bau jisu la ya keren bad ka kala ongro ko ken rahat to ai hangai kata ka bangan bangan seliang syo hadin bakala yo ban mat ya kata ka jong ka jing em kale kumno kamare sesenang ka ino yutu ki to kamare sesenang kamare agale le yo kam sem la le ban rong klok hayeng mo syong no hayeng namar mangale ran bangade kanong pop kibriu kin pet yanga kin iben yanga ki gede ukti yanga ngam tere ngala yo amat yalade yo jisu ngala yo amat yalade ka jing penem ngan mare mentangan le seyeng ngan syong nak khop em kam sem la le kum ta de ne mereka Bible kaya tho yangi ba kala ya tho hagi para senong para thau barok ya ngin ya lepet ngala ya syam badu mesaya ya ngin ya lepet ujisu utau mesaya udon hangti barok kilayami kaya lam ya kita gibreo sya ujisu
Bat bon ki bahang ta Samaria kilang ngegen yau Jisu. Kamnang ban yalap, kamnang ban keren. Henry kala susakhi hadin bakala yok ban mat yalade. Kalam artatin le sedon gibriu gi bang pa ka dong pop pa ka briu ka ba klem ka ba jakhlia ga jing em pa ka briu ka ba tinget. Balai ngilai le ayo balai phakaran be ayo kamta. Kalam artatin kan ong ngalamat de ba ulang mesaya ngalamat de ya ga jing sok ngalamat ya ga jing kemen ga jing em ya se yang ya le Don jing khang lat syo Don jing le ran Don jing snauram Don jing septeng Don jing perkat syo kibriu kin ong kumno Dei hang ne ba unong ruayu ang ngam ngau le ran ban playu trai ubala mahap yanga perkat bahasa kita ki kentin perkat bon sen ya kita ki kentin ngam ngau le ran ban playu trai ubala mahap yanga kat kajing map kajong kaba ulama kom yanga unong pop balajot balarem hato ngandang snole ran se ban playo trai kat kitu gi pop ke ba ngalale kat kitu gi cing ijli kat kitu gi cing ele persang kat kitu gi cing do not jonga bangala pen yalade uji sulamam no gi pop jonga hato ngan snole ran se hang tau ong ngam snole ran ai bangin mi naga yeng bakentang jong belai ilong tang ijing lam perang mentagamit syapang kaneka halor kaneka subject ka jinglong sakhi yau Jesu Christ ngin ya sange syang to ngin ya mi naga yeng bakentang jong belai daka bangin ong trai ngan sedang no hi banlong usakhi jong me nang ne syakamat Balara ka pertei ka don kam ai dai manga ban yeng ban witness ya ka jing shisha ban pla ya ka jing shisha balara ka dei ban siu ya ka dor ka bakat no kat noro dei namar kata habban kendo wat ya la ka jong ka jing em dengin saya beteng pat hagane kata yo ka banuan ngin ya bu ga jing duai ga bakar pang hagane ga pon ngin duai ga jing pen kup bor ga jong belai namar bon na pedeng jong pila kala ka bamot pila pediang ya Jisu pila wan ban IT syakamat hagi jing ya seng ya lap hoi pila jing ya seng top shi top pi syakri yo belai top shi top pi wan jing ya seng pi wan Bible study ngamot manong nagawe kata yo syagawe pat Henreyo baga jing em ka sakut slip ajo. Sakut baja ajo empoi shano. Te shem ya ka nega senjam ha ka nega me. Banong trai ngan sakhi ya me. Nang ne syakamat. Te tong yen ya yang lang namar kata ngin ya